Lei fibro kamit masuk kemen saya simpan ti mentak sengi ngan puli naka kitab jong ke jing start ke kitab jing start kalendong bakat saw ke dukot ban nyaw tesuk kadieng kaba penuan ya kahok handrai kalong kabala tim ka handrai kalong kabala tim kablei thau balasna da kikti bat kumju ru ubalasna ya ka namar ba ulasna ya ka kaba klem jing im bat bla ai kerteng blei na ba ublei u isi mar kumju ya uriu bomman bat ya ka jing bomman jong u ya ka ba ule an sa ai saja rangkat bat ya uta ubale ya ka namar kata an sa pendon namar kata an sa don ka jing pen sitom ya ki blei thau jen tel hi namar wat la ki dei ka banta jong ki jing thau ublei kila kala ijli kila kala ki jing riam ya ki mensim ki brio bat ki liulep ya ki kjat jong ki babi kabuj sina blei thau kalawan ra ya ka jing klim bat ka jing syam ya ki kalong ka jing penjot ya ka jing im nadu basdang kim syam ladon bat kin om don ru junom da ka jing et bi jong ki brio kila yu rung ha ka perthei bat ya ka jing kut kloy jong ki kala penbet lupa ukpa ubadiaw mensim jur bade yam klem pat de por ulasna ka we ka dur jong ukun ubadang yap sian hadin uburom ya ukun hadin uburom ya ukum ublei ya uta ubalayap dang sibit bat nang tala i no pateng kijing maya bat kirukom le niam nang ta kani kudustur basniu kabanang klan kat banang sem kala kala an ban rakhi ban daka hukum kis iem bale don bor ya ki dur thau lamani haba ki brio kimla ban ai buram ya kis iem markhmat ba ki jingai ki shumut dur ya ki na jingai bat asna ya ka dur bapau jong uta us iem uba ki le buram ha kata karukom ba da ka ba le songsit kin yo penro ya ubam don kumba udadon hangta ba ukwa nam kwa buram unong sna ukan shot wat ikitu kibom kiba om ithu yus iem ban mani ya u namar ma u le sie da ka ba kwa ban pensngop ha yus iem ula pen itanat ya kadur kham ha kat bala kipat ban riu pade bala syok tandap da ka jing itanat kadur sna kila penlong jing mani ya kata ka kabadang kato katne mensua kiburam kum ubrio kanil kala ka jingriam ni kibrio namar kibrio kila kibala sha te mrau da ka jing snubok ne da ka bors iem kila ai ha umau ne uding ka kerteng ka badai tang ye ublei hadien habut kumba ompat biang yaki tang ban bakla syapang ka jing tep ye ublei ki emru ha ki jingle ki bakrau namar ka jing bi ban ki khot jing suk ya kita ki jing sniu ki penyap ya ki khun haba ki kinya ne ki le niam khla ayure habari ne ki songsit bu a tanglang ha ki rukom khla sngi jong ki kim sumar kho chu ya la ka jing im ne la ka jing ipoi kha la ni ki penyap klep uwe pan ani kia penmong uwe pan da ka jing klim kumta kaleng saudong jersey satang da ka snam bat ka jing penyap brio ka jing to bat ka jing syukur ka jing porati ka jing set kla ka jing khnwin bat ka jing musmai lam ler ka jing pendik iki brio babha bat ka jing klet ya ka jing le abha ka jing penjot sang ya ki mensim bat ka jing poi kha prasinrang ka jing kenram si tengah ka jing klim bat ka jing le auria ha ka jing mani ki blei thau ba klem kerteng kalong ka jing sedang kadaw tenrai bat ka jing kut jong ki jat jing sniu baro naba ki ba mani yaki kilamwir da ka jing kerko bi lane ki play tang ki tien bertong lane ki emboman ne ki smai lam ler klem salia da ka bak syania ha ki blei klem jing im ki smai da kat kat bakandu bat ki syania ba om lei handrai ka jing pen stom ba hok kin lap yaki arukom kawei namar bakile sang ya ublei
da ka ba IT yala de ha ki blei thau bat nang ta ba ki smai lam ler khnang ban iben ya ka jing khut na ba om dei da ka bor jong ki e da ki ba ki briu ki smai hanrei ka bainong ba hok ka ba dei ya ki nong pam ka ba but din kan thap ya ki kamrang kang an jong ki riu baman kani ka tien ublei te menta habang isyam ya kanika jingpuli menta ka sngi ni sngotu baka kta bha ya kani ka jala jungi kam tam ya ka ka jing sha le to map lani ka jing sha le bom khan snap ka jing le be an da ka ba ki penyap ya ki brio ki ba wat hayeng hasem ru kim salia shu ti kani kala ja ya ka jing ja ka ba nang menin men chisngi ka bang yu i bat balei ka won ja kumni ya ka jet ben riu jungi lada mlong pulit ru kamot ba ki brio jungi baro kilong bet ndak ya khi i ai ru kamot kin ya kawang mau ya ki pulit dapor bompat yo kam pulit kin syun yo pulit nda yo kam pulit upulit un syun ya ubrio lojong bat un penyap yo ubrio lojong kani kamot kalong bet kumbala ja ki kamot seja hi kumta ka imlang salang jungi haba ya khi kawang mau yo ubrio lojong haba ubrio lojong unsiat yo ubrio lojong kani ka ka bawon ja ka kani ka jala jungi kani ka tat ben rio jungi na ka jingbom yes ko jingbot na ka jing klumar jingbot ka dei hi ka baro ka dei ka jingle ka jing ublei ban pen klumar jingbot yang hi kibrio bat ka kpot kawan langba ka kpot jong ubrio hanrei ka kpot jong ublei kam dei hakani perthai nda ublei ula kta ka mansim bat ula ai kata ka jing bisar bahok bat ublei ula dom bat ula bitar un sawan bat un satip namar kani ka mansim jongi hi ka bisar ngi ka jingmut jong perkhat jongi hi ka bisar ngi di tang ublei hi batip di tang ublei hi ba bisar ki baro ki jingle ki jingkam bari jongi ki brio te dena ta daw ba ngi ki brio habang ile kano ko badai ngim dei banting ino ro ka hok bat ka jing sisa kadi ban pau ublei hi udon rangkat ban ngi bat ngi le na kamta ka baro khoj bangi kwa ban imsuk imsanya ka perthai ti ka baro ka bangi ngi le ngi de ban le da perkhat ngi de ban da shua bangin kran ngin khana la ne shua ba ngin perkhat borobor ya ka jingle ka jingkam jungi khanang ba kanom penmong ngi kiwe ti menta kalong ka ka ba ngi sngo do jingkerman hakani ka jala jungi yanong ngi chania long thik kumba ki ka kemi kan ong yo khon wan hang ne khon ya ba phila ale dakat ro sisngi ngam tre syo re phi ndala awan hajan ka ai do busen ti kamot uta usen upu yo khon bat ukhon uyap no ti kalong thik kumta kumbala ja hakani ka jala jungi balei banging kran ya kata balei bangang kran ya kata kumba ha ka jing snotho bar ka jing yu i junga kalong sisa kumta ha ka dur bar ka rukom le bha lani ak bha handrei ki ai pat da ka jing ya kini kamla on priang dali leru ha ka jing snotho jungi ha ka imlang salang haba manu bale be an lada uno upan khen an dei ban ya da ka an bat ban pensitom la le ban phasi la ne ban penyap ro kam dei ka jing pher ya uta ubri ubarang kang an la ne ubale be an ti lada lars ngothu ba latikna bakalong kumta te kamot ki pajba ro la ne ki pajba baro ki batip ya kata kinom don kata ka jing sngo ai handai lada ka long ha kani kurkom kapan sa aka umdum ban kapan lang aru ya ka mansim jongi iwei pi iwei habangi don kata ka jingi tiplem ha kata ka jing ka imlang salang jungi te na kata ka daw kalang a ka mansim habangi pet ya ki baro ki bangi kmielenti ya ka jing bha halaki sngi phause ngi ma da ka jing snio halaki sngi ti kalong ka ka bangi mla ban pediang lada kalong ha kani rukom kalong thik kumba pen por nyang kriat ne pen so kriat ya kibrio ki bayat be ja ranti haka ka jing im ba bha jungki ka ba ki tre mana kasni ti kumno ngila ban syania ha kita ki bor
kiba dipet dikmi haba dakum ni ka ja hake imlang salang jungi kani kapan perkhat ya ka thik lakum batho ha kani ka kitab jing start mantakasni kaba batai mantakasni ti ya ka kaba pipet mantakasni ya kani ke video tungin long borobor kiba ngam jelio kiba perkhat kiba puson lada pio sngew ya kani ke jing pude mantakasni ba kani kan yaija nakapor sakapor ya ka imlang salang jungi namar balei ba ngim shem la sngotu ya ka kaba uble trakan rat ule ban denak takadaung ong ipi nakapor sakapor bat haka imlang salang jungi ngin nomyo jengsuk kakta palat ikan ke imlang salang jungi bat kaya lang bun bahaki brio ki keren bat ki comment sento ki onginga mela kamai kat non ke YouTube channel balei ba memia tu hok ba nga kamai na ka YouTube channel ka kata ka jingmut ka ba pipi keren ba ngam sngotu namar balei ba hadu menta apply ka YouTube channel jonga bat nga puli kten jong ublei bat nga puli ka Bible na ka benta ka jing bah jong ke imlang salang jungi balei bangim don kata ka jingmut jong perkhat ka bangi ngin da perkhat bah shua bangi ngin comments labla laning balei ngim don ya kata ka jing sempang ka ba ngi de banda sngotu bah habanga ngapuli ka Bible kat kong ka jinget jonga kamde ban penmong you know handre nga hikai na ka benta ka jing bah jar ki badon ban sngap ya ka da kamon ka bah amde lada phimon ban sngap ten nice ngap ken nai comments ken nai pet ken kan don jing mut ayu ipi ban ya karan kumta ti kai pede ka balaja kai imlang salang jungi hatong imala hato phinut ban kran hato phinut ban mi syaba hato phinut ban kran ni ka jing sisa haupun i kadur khmat jong phi lada phi kwa ban le kumta tongin ya kan du hakano kuno jakaba ngin kran ni ka jing sisa bat ngide wan mi ban kersan na ka benta ka jing sisa ti balingim not ban mi balingim kran ni ka jing sisa balingim not ban kran ka jing sisa balingi le ran balingi tiang mano balei ba nga hato ladang idon ni uble hato ngindang tiang kan don jingbot yangi bangi ngim not ban mi sakmat na ka benta ka jing sisa bangin yale ban yo el ka jong ka hok ti ka long ka ka ba ngi ngim syam las ngotu dali leiru de nak takada lada ublei trakan ran undang ya kari kasi jongi undang ya kabri unyo trap jongi sai senpan kasyong stang kamon ke jong ublei kasyong stang kamon ke jong ublei kasyong ha kabor ke jong ublei bangi kibri ngim la shun modor menta ngila do da ngila dap tang rak jingdo jikerman sudah kat sebengi phai ngi dap da ka jingdo jingkerman sudah bat kapenlang ya kamtam yangi kibri ubaduk kamtam ya ka imlang salang jongi ka bangi i nakasngi sakasngi kamut ngin yai penjot hida damangi yamangi ka kani tang ublei batip iki baro lada ublei undang ya kabri nyutram sai sinpan un khli biang ya kata ka jinglong basngur mensim jong ka jat mri jungi un khli biang sai sinpat ya kata ka jing yatip lam jong ka jat mri jungi un khli biang sai sinpat ya ka jinglong basida jong ka jat mri jungi un khli biang sai sinpat ya kata ka jing i pra mangi lada ngimla lada ngim duai ublei lada ublei ula kwa ban penjot ka jat mri jungi hang tate nginom la bani Yesu an rengi de ban duai chor na du kaman siam ba uble ta kan rat unia dai ka yar kari ba ka jai ban riu jungi balai ka ja du kan ni ti ki baro ki bangi ngis ngau da ka jing khyam siam ngi kran ya ka jing siam ha ka imlang ka salang jungi ka ba klapen lang palat ya kaman siam jungi namar ba tang uble hi batin ngim la bani ngim la an perkhat mangi kum kibrio tang da ka jing ya thok di syukur bat ka jing le palat ka bangim la su un mudur ti tong sai kan du pan ti tang kini kentien ko ble sibon ni fibro